Hato pidon hapdeng jong ka jing jenjar. Ka ktin ka jong blay ka ong baka jing jenjar ka penlong ya ka jing yai sha ong ka ktin ka jong blay para syakri. Ladang puli nag stishi nong room kalenong ka basan ka khot ka balai ka ong bat om tang kumta hiken. Henrei ngis ngo kumenru ha ka jing jenjar. Da tip biang baka jing jenjar ka penlong ya ka jing yai sha. Kata ka dai ka baka ktin ka jong blay ka ong. Wanam ong matang namar bang ngimat ke jing jenjar, ngimat ke jing ngimat ke jing ele ke jing em ke jing abjo pi ngidon ha ka kutlat. Hendak kan mau ba kata ke jing jenjar yo le se ka penlong ke jing em jing abjo pi ban yai sha ba blai. Ba bonru ke briu ki klat yo blai. Kat ba ki dang don pleng jong ka met ka ba shait ka klan ngem juda kam perwa yo blai. Ngi yawa ke jong ka prothai. Hendak habang ye syam ki kutlat ke jing jenjar ke jing so asat ke jing em jing abjo pi. Teng ka pen kan mau ke jing em ke jing abjo pi. Yo le se ka dei ka ni ka por na bata ka jong pi ka ba pimat apa deng jong ka jing jenjar ka ba pimat apa deng jong ka jing ele ka ba pen kan mau yo pi show blay yo le se para syakri yo le se don apa deng jong pi ki balong kumta ha ka jing im jo pi hendai nyo ba ka ni ka kutlat ka jing im jo pi lada don apa deng jong pi ki ba don ka ta kutlat shisha ba ka dei ka ba utrai wan ban pet yo pi ba ka dei ka ba utrai kwa yo pi ba pin yai sha teng ka jing im jing nju da khamla ban yai sha ngi kwa bet ban long wut bet ngim kwa ban yai sha aslam ngim jula iro ban yai sha kata ka ga jing long jing ikum kibrio hendai utrai kwa e ga jing im jing abro pi teng ban yai sha namar ga jing yai sha kolong ka ba kongsan na do kata ha ga jing ya dei ga jing abro pi bat utrai yo le se pila duai de kisnam utrai umpat jubab yo le se don deng jong piru ki bala give up no na ga jing duai namar ba pim ju yo e ga jing namar ba pim ju yo e ga jubab ga jing im ga jong pi Yel se don apdeng jong piru ki bedang yai duai. Hendai ngakwa ban ong pi wat apdeng jong kata jing duai ke jong pi what give up utrain sa jubab shisen kasi. Utrain sa jubab yai sha long patient yela ke jong ka jing im. Yai sha bat ke jing im ke jong pi. Ba utrai ken ha ba jubab mo pi. Teng ha ka jing im ke jong ka penjau mat. Namar ba ngimla ban mudder lan ban imagine ya ka ba utrai le. Ha ka jing im ke jong Ab kami bau try unte ke jing kerku. Wanam ong bagi kita ke jing jenjar ke jing im jupi kan penkut lat hendrai ong yela ke jong ke jing im bagi ne ke jing jenjar ke dei kalat na bata ke jing im ke jonga. Kalat jong ke jing kerku na bata ke jing im jupi. Kalat ya ke ba pila ban yai sya bat utrai. Kalat ke ba penpai pi show blai. Kalat ke bangin realize bangin don kam yo jisu ke jing im ke jong ye. Yela se ke dei ka ta kalat na bata ke jing im ke jong pi. Ba pi mat ke jing ke jing ile ke jing im jupi. Kami ba utrai unle ke ba tmai ke jing im jo pi haba pila ban yai sha ba do handai la dang give up no ngong pi ke jing im ke jong ai bat ke jong pi ke klumar la dang give up no blai la dang give up no ji su bang abat pi syakri ke jing im ke jong ab jo pi kan klumar handai ngong pi ngakwa ba pi pin teng bang sa jisen la da pila give up ro ki ba bompat give up la ni ki bompat randin ke jing im ke jong pi yai piteng bau try un le ai nam ta ka jing im gidong pi ka bat mai kan mau u syakri jong blai bedai job oi pi wat hapeng jong ka jing ele ka bau kundu ka jing im gidong un nam kan ran da dien henre utur syakman ka ai ka baja ha ka bakut jong ka tu ka lenong kitab job u job u yo double ban ye ka bau dan men chwa amen kata ka dai ha ka jing im gidong pi ka bangi hap ban ye sya ti haba ngila ban ya sha le ma de jing ele ke jing im jam pi ublai un sakar khu yi ublai un sa pendap piang ini ken mau haba ngi syakri ru yo blai nginem ju yo tang ge jing suk jing kemen sudah ke jing im jam pi ngi haban ya jing ba ke jing ele kita kan ke ban ya lam ngi bat kita kan ke ba pensan ngi ha ke ban ya dei bat utarai dei namar kata ai be jing im ke jam pi bangin ya sha hab deng jong jing ublai udang yo ke buram lembai ni ke tien ke jong ublai udang kerkhun nam ta ke jing im jong pi lapi dan deng jong jing jenjar jing ele ya sha utrai ulai ke bat mai ublai kerkhui pi amen